Kini ga Akashwani Shillong ka khubor ban pulia phi de meri nong ti walang. Kini gilong ki mat ki bokong san jo ka khubor man ta stem. Kadar bertelang kam dei tang kata ka rukom ba dei ben pendem. Nrei ka ai jing pen hemen sim ba jing shlur ban beten ti ye kari shakaroi ka par la ong menteri rang ba do kari Narendra Modi. Banjur menteri nakatanat jong ka kot ka khia ka sarkar India JP Nadda ya ka jingnan ka man shemi kilat jingedan ok nyang jingpang HIV but AIDS. Rakhire ekmen ka Nagaland minnin ka sngi ya ka lingko snem ka bandro fulai jong ka jingyo jila jong ka. Ki khubor ki babnya. Menteri rang bado kari Narendra Modi ong ba ka dorbar telang kam dei tang kata ka rukom ba ben pendem. Hendai ka ajing pen hemen sem jing shlur ban betin ti kari sha ka roi ka par. Haga ji kran biginong pathai khubor haswa ban sedang ka dorbar telang menteri rang bado ulo ong ba ka jing kiu jong ka yok ka kot ke India ka la long ka ba i hun shisha. Ong ba ka ni ka jing kot bor ka la nang pen thamai shu e ka jing sku scam jong ka India hakalan ti ban long ka ri ka ba kiu chaprang habaro ki liang. Umudi lo ong ru ba ka India ka lapan pau da ka sakhi balak pen bhai ki ek e baro da ka jing sanchar pat ba. Ula kan tu ya baro ki seng san perthai ba dei ban pen long maran thama ha ka dorot tlang la ka long ka ba mi na ka man sem so asat namar ka jing sharem la ni na ka jing kha jong ka jing sarong namar balayo ye ka jing jam. Menteri na katanat jong kakoi ka khia ka sarkar India Jagat Prakash Nadda ulapan sngowi ka jingnan kamban sngow thok khambha ya uknyang jingpang HIV but AIDS. Ulapan sngowi ka ne ha ka sngi rakhe ka World AIDS Day minnin ka sngi. Ha ka kruwa khubor jong Nadda ula banjur halor ka jingnan kamban shimmi ki la jingeda na ka jingpang but ya ka jingpha test ka bakham kloi khanang manya da na ka jing sapryang khonyang jingpang. Unadaw ong ba ka World AIDS Day ka play ka lat banya snok mensim lang ba kito ki balangat bat syak ta do khnyang jingpang HIV. Ulo ong ru ba ka long ka badan kam ban IG kai pa ba day ban kan tat ki bapang AIDS ha ka imlang salang. Kajila Meghalaya ru kala rakhi ka World AIDS Day arhajar arbusan da ka jingkat sha ni kito ki balangat ha ka jingpang ka jing IG kai pa ba da ka jingkut jingmut ka baskem ban penyo ka lawai ka bakoj bakhia. Hakamat ka jing sakhilang jong menteri rang ba konat ki sangma bad menteri ka kot ki khia ka jila Meghalaya kalapan thamai biang yala ka kular ban job ya ka ne ka jing e bad ban ai ka jing ka shan ye ki ba langat ha ka ni ka jing pang tongin ye yeng lang ka wei ban pendo e ka jing pet iben ban penslur ye ka jing pha tes yu khnyang jing pang bad ban penti kana ba man la u ni ka nong pang ki yo e ka jing sumar ka jing kershan bad ya ka buram. Menteri rang badu kari Narendra Modi ai ka jing khublei ka bakar pang ya barok ki sipai BSF hakaling ko snem jing sedang ya ka BSF lani ka BSF Raising Day ka bahap minnin ka sngi. Ha ka kruwa khubor jung Modi ulo ong ba ka BSF ka de ka dak jong ka jing long batbit ba jinging scam jong ka India. Ula benrap shushu da ka ba ong ba ki sipai BSF ki shakri da ka mensim ai tilut bat kambon sim ki haban tre ha ki jaka ki belong satar. Nalor kata menteri rang bado ula ai ka jingiro na ka benta ka mensim shakri ha ka long brio man brio da sipai BSF ya ka bau ong baka dei ka jing shakri ka bamla satya ban ya ko batki ula kit bok kit ruang ya ka kanhun sipai BSF kat bagi petengi ka kam shakri ban yada yala ka jong kari ya ka Raj Bhavan ni ka jaka sa jong ulat ka Tripura an itu nak menta da ka kerteng Lok Bhavan nadu minnin ka sngi. La bujli kerteng ka Raj Bhavan sha ka Lok Bhavan nadu minnin ka sngi. Ya ka nila penar ulat Indra Sena Reddy nalu ha ka jinglang malapan long ha ka jaka sa ka jong ha ka jing keren jong bigilat pathai ku buar kham hadien ulat uloong baya ka rai ban pen kelai ka kerteng la shim da ka jingmut ban buram ya ka senchar pat ba. Ula benrap shushu da ka ba ong ba ki riu pat ba kin sayo jingbet man rung halok Bhavan kat kum ki por balabu. Ka District Magistrate East Khasi Hills District ka lapan mi hukum hapok ka kendon an iwe hindriu lai BNSS ka bakhang lat e ka jingya jingi trok ki bakit mar palat put
hakeleng kasor shalong. Lahapan penmi ya ketika jing mana hadien belayo jing tip bagi don ki trok kit mar palat put ki bayat ya ki jakasor ka balak ban wan ra ya ka jing sir jing ma bat ki lak ban ya ting khu ru bat ki sainar elektrik. Nalor kata ki skum ke ba ki bahap na trok ki penjaklia ki shnong ki tau. Gino ki ba penken ya ketika jing mana kin syak pencitom kat kum kaan. Kani ka kubor ke bawan chpi na ka Akashvani Shillong. Kani ka kubor ke bawan chpi na ka Akashvani Shillong. Ka Nagaland kala rakhil ekmen ya kalingko snam ka bahndru fulai jong ka jingyo jela jong ka minnin ka sngi. Ka Nagaland ka deke jela ka bakhat riu jong ka India ha usnem ka khandai spa ndru fulai. Ka Presiden Draupadi Murmu kala pha ya ka jingkhub le kit bok kit riang na ka benta ki pai ka Nagaland ha ka sngi le ekmen jingyo jela jong ki. Haka keruak kubor ling baka social media ka presiden kala ong baka Nagaland kadi ke jela ka badap jingkir khu da ka jing mahabriu bala penbiang lepa da ka me mariang harengkat kiriti dustur ki badan nam. Ka Nagaland kala jam saprang haka jingat lenti jongka syakaroi ke par. Ka presiden kala ong ru ba ka jingbon jikiriulum naga haki jat ki ba per kadang yai longhi ka benta ban sengo sorong. Kala kit bok kit ruang yiki pat ba ka Nagaland bakin yo shushu ya kala wai ka pernai bat ka badap da ka jing suk jing san. Ulat ka jela Ajay Kumar Bhalla u ai ka jing khublei ka bakarpang ya ka Nagaland ha kalingku snam ka bahnru phulai jong ka jing yo jela. Ulapan kan mau ya ka jingai lenti jong ka Nagaland nado ka shitrik unok pra khat khandai spa ndru phulai bat diki nong yelam ki baningkong jong ka jela ki balayu i jingai ban penwan dur bha ya ka jela. Ula kentu ya baro ban ai tilut na ka benta ka jingsuk ka roi ka pat ba ka jingelong ka wei ban pedang ya ka jing persang ki bethamai bat ha ka jok por ban pene ban sapat ela ka jong ka lariti. Ulat jong ka jela Tripura Indrasana Reddy menen ka si ula pelat ya ki Mobile Health Care Center ha ka jingelang ka bala long ha Raj Bhavan kita ki unit ken sa penyo jing syakri ha ka liang ka koi kya ha nyo pu arkli ki snong ki bahap apa Dhalai district but South Tripura district ya ka ni ka jing persang la sedang da ka Seva International da ka jing kershan bala yo na ka IRC Foundation ha ka por ba ai jing kran ulat ulo ong ba lightly ki kali la bu an penbiang jing syakri kum ki kali kit nong pang Hendrei kum ki mobile hospital ki ba la penbiang ru ki doktor ki wei ki syakri ha ka koi kya ba la penbiang ru ki dawai ki bakongsan. Ula ai jingmut ba kita ki kali ki di ben let ki snong ha ki sngi bala dap ru dak lepa khanang menyo te ya ka jing shania ha pedeng ki nong shong snong. Ki kam syakri bala terwa lingba ki mobile health care unit ki kenthop ya ki jing stom ki ba malumala ka jing sumar ki kenthai ki khna ka jing penbiang dawai ba ka jing betha ba net pha sumar shawai na ka benta ki nong pang ki bala kham stom ka ni ka project ka thmu an penyo jing mto ya palat iwei point san lak ngut ki brio. Menteri Rang Badu Keri Narendra Modi lapan sengawi ke jing sengawlem halor ke jing do ya ki mensim ki bakodor ha ka jing tengko kali ha Siva Ganga district jongka Tamil Nadu. Modi la kit bokit riang baki badang shitam na kata ke jing ja kin yo no ya ka jing koi ki bakham kloi. Menteri Rang Badu lapan benaban siu arlak tingka shiki bahi yang asem ki bajantam jong ki balaklat no bat marsan pau hajar tingka ya ki ba mensau ya ka ban ai na ka Prime Minister's National Relief Fund PMNRF. Ka Arunachal Pradesh State Election Commission ka penbena bahnru fulai ngut ki kertong ki lajap lepa klem da don ki banjing bersya ha ka jing kon municipal bat panchayat election ka balabu an penlong ha ka khatsan tarik uno pra. Ka khubor bala penmi da State Election Commission ka pentim ba ka BJP ka basan syar menta ka lajap san pratali ki syuki zila parishad bar ka wei ka lalet syah ka NPP. Nalor kata sa saungut ki kertong ka BJP ki lajap lepa ha ka Itanagar Municipal Corporation IMC. Katu kani ka khubor ka lakut ba kalawan shpi na ka Akashvani Shillong. Sa shipor kata ha ka por prabaje nginya so ba ka Delhi station na ka menta ka khubor ka tin Hindi ban penbot ka khubor pareng ka por prakat san minin. Kani ka Akashvani Shillong sngaw bhapan ap mentai ki khubor na Delhi.
आकाशवाणी से